Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Haka arpusan terik mentau naiwing arajar ka kendai. Kakenhun ke belah thong kerpang da ke yung darbar thawaan ke jela. Ban pen ko bori ki kentai, ya ke belah tem, kom ke Committee on Women's Empowerment. Kalalet jurep yiki lai tali ki jaka, ke bepet, ya ke baha kamiat jong ki kentai. Haka ni kesngi ke ni kenhun ke let jengo ningkong, ya ke swadhar gre. Ke jaka basyong basa ki kentai, ki bamdan ya ke yeng kesem, ke bapaka bansa. Hadian ke ni kenhun ke let jengo se ki jaka set ya ki kena, ki bahapo, ke khat pras nam karta, ke badan hamau diang-diang. Bad hang ni ke kenhun ke layo banyi kendu yiki officer, bakmi ya ke ni ki jaka sa. Bad ban jengo ru dalam ki jong ki khmat, ya ki jaka basa ki kentai ba ki shenrang. Khadu haka ni kesngi, kani ke kenhun ke lalet jengo, saya ke district jail ke badan Hajil Road Shillong. Kamtam ya ke benta basa ki kentai, haka ni ke bindi. Ngi kum ka Women Empowerment Committee jong ka Legislative Assembly ni sngoba kidon kini ki compulsory provisions la ni kini ki rukom ban penbet penbiang lem bat ban penpet bat ban yada lem ya ki kenthai bat ki khlum ki khna ki badon ha kanu ka jing e ka bayadai ban ka jing tengku bat ka an ti ngilawan mentan syapo mau diang-diang ha kabang UE ka observation home nam taki kentai ngi ka observation home nam taki shenrang bat ngi UE ru ya ya ki facilities hangtai ngi la yalong satisfied ya kata ka jing UE ka jongi namar bangi sngo ba ha pedeng ki jing e bat ki jing pentut ki babon ka sarkar jongi kalala shibun bakan penbiang ya kita ki observation homes but ngis nguternat cibun ban UI ba kata ka jing pen biang pen bet jong kan ka sorkan na ka benta ki khlum ki khna but ki orphans kalong ka bebet ka biang ngiwan ru syapo swahar gre ka yeng ka babu kerpang na ka benta ki kenthai ki bedon haka conflict lani ki badai ki distress women lani kita ki kenthai ki bam yo jing sok lani ki bam shong shngan shu hala ka jong ka yeng ki babon ki jing yo i hang to ngi kwa ban ai kble shibon ya ka rich ministry ba kala tre shi tom kat ni ban penbet penbiang lem na ka benta ki rangli ki chuti ki kenthai ki ba poi ha ki khep ki ba e ki bam la ban ni phai shel ki yeng ki sem la jong ngi yo i ba hang tu ki don shibon ki issues ka issue ka baning kong kalong ba ka pisa kampoi ha ka por ka rich ministry kala penyat ya ketika jaka sa jong ki kentai lani ka shelter home jong ki kentai hapdeng ki jing e ki babon namar ka pisa na government of India ru kamwan ka state department lemba ka social welfare department ru ka klem patla bakan
bahak no la ka jong ya kata ka assistance ka badiban ai na ka benta ka jing penyat bat jong ka tu ka shelter home jogi kan thei hang the ngin saya kenduk biang kum ka komiti bangin ya rai shu kum no bangin ya propose syakmat na ka benta ka jing pen bha shu ya kini ki sentence baro bat menta ha ka bakut ngiwan sya ka jail ban jengo ya ka rukom im ka rukom sa jong ki kan thei ki bala syakem na ki daw ki babon ngiyo i bahang ni ru ki bon ki jing duna bat kum ka komiti ngin se shong biang bangin ya thir biang ya kini ki jinglap ki jungi ki hakani ka sngi hang ni pu jail ban ngin sa khot ya ki line department sam ta ka oral presentation shen ban ngin saya wan ya kalenti kum no banang pen ai suggestion ban pen bha shu ya kini ki facilities jong kini ki kentai dan ni ki long kemi ki ba poi hakum kini ka apot ha ka jing ing ku jong ki tingi nginget ba kum ka women empowerment committee la dang ngimla bangin le ya ni ban pech lem ya ki kentai ban pech lem ya ka hok jong ki kentai ban pen khmi lem lada ki tenat sarkar prepare ki labet ki labyang ne em ban ya rap ya gini ki kentai ki bala poi lupa ha ka apot jong ka jing shirkai tingi nginget ba kani ka jing wan ka jungi kan sa seiso ban nginget ba ngin sala bangin ai jing bot shu sha ka sarkar bakan la ban lang kam pen bha shu ya kini ki facilities